Ka Meghalaya Trinamool Congress hinin kasngi. Kala penlong ia ka Townhall meeting with Dr. Mukul Sangma. Kabari ka program emerging mut bat ki samla ka Meghalaya. Ki samla ki bana ki kamba per ki bakintup ya ki samla puli. Ki riu shampang ki nong seng kam lajong. Ki nong tem bat ki nong ile akai na ka rilum KHASI. Ki lawan bay ni shimbenta ha ka ka program. Kani kalong ka benta ka baar jong ka jingila patba jong ka Meghalaya Trinamool Congress. Ban pensngu patba ya ka jingtmu jong ka seng. Haba ajing keren halor ka jingkiu jong ka jingkerdu kam ha ka jela. U Dr. Mukul Sangma ulo Nongbah ki danta ki hajar tli ki kam ki balaj. Hendrai 4 shimla thung yiki. U Dr. Mukul ula pen bernyaru ya ki patba da ki saprwai ki jong u ha kane kasngi. As policymakers, we assume upon ourselves, I think we have proven in the past, in the preceding years when we had a similar kind of privilege to be in the handbook of affairs and governance, we have embarked upon a number of multiple initiatives to create multiple spaces of job for different job seekers.